Lei pi, amen ko para, kristeng pa bedukun, wan sem bakui, amen. Akan kesengi ngin ya pusan nalor tin jong blei naka siti penikong ya anis. Kalau ke pasau dekat kat arbat kat lai. Wat la omdon mano ubalayo I ya ublei usyongsa hangi lada ngia I wei ya wei bat ya kajing I jong u la penjanai hangi. Da kumne ngitip ba ngiai sa hau bat mau hangi. Namarba ula ai hangi ya la ujong umen sem. Kaktin jong try. Oi ya anis hangi ui kai yangi ba ngila banyai sa hau blei baru blei hangi leng pa jong umen sem ubadon hangi. Ula ai hangi ya la ujong umen sem. Bat leng ba jong une umen sem ngila banya long kawai bat ublei. Bat kajing don jong umen sem jong ublei hangi. Ka penkelai yangi ya karkom ya dei jongi para breu. Ngingim la ban yo I ya ublei. Andrei ya ki para breu ting yo I. Telada ngi angnot ba kajing I kajong ublei kadon hangi. Balada ngi yai duryap ya kaktin kajong ublei. Lada ngi long kiba I ya kaktin jong ublei ke badon haka Bible. Ya kata kapa ngi lakban keli hangno la thok ha Bible chapang kano ke kam ane kano kajing hikai. Yakine berokoi ngila ban sengutu bat ngila ban sempang lada ngi priang hok ya umen sem jong ublei hangi. Abarabangi don sisa ya umen sem jong ublei hangi ngin sa sengutu ya ki ba la tho ha ke Bible. Dan bun napdeng jong ki para banget bat ki para breu jongi ki para jaj jongi. Ki ong hangno ya kata ke ba pi ya kren pi ya mane la tho ha ke Bible. Henry ngi bun sin ngimpe pang. Ba ya ki berokoi ki bala tho ha ke Bible ki dei ki bala persat men sem da umen sem bakoi. Henry lajar kata don napdeng jungi ki ba lajit ban penlong kata ke ba dei bat kata ke pom dei. Ya ke ba umen sem bakoi ula bu ula mang nakabanta ban penhek pensan yangi ha ke jinga dei jungi bat ublei bat ki para breu Henry ngijit ya kita. Ladangi dei ki breu ki ba I ya ublei bat ki ba I Bible. Kajing im jongi kan sakela kanam long ku ba kalong menta. Namar umen sim jong ublei umlong uba wanra jing yasun bat banjit sia ya ki lenong ki dekat jong ke Bible. Ladangi le kumta kamut ngim dei kita kiba I ya ublei namar ngim I ya ki para breu ngi pron kam ya ki jing tho ha ke Bible ban penrem ya ki wei ban keno ya ki wei ba kim nang kim tip bat ki bakla namar kata to kan ki jing don jong umen sem jong ublei hangi kan yarap yangi bangin I ya ublei da keba ni I ya ki para breu hakar kom ba ublei utmu bat haba ula ong lengba jong kinang tho ya ki ni ki jing tho ha ka Bible ha jing tho ba khoi bangi ong bat ha ki tu ki ba ujisu ula batai ke bamut ki apostol bat ki sendran jong ki apostol ya ki barok khai ki bam sem la tho ha ka Bible te ni sa skor ya kiru
dengan sasngau thu shai ya ki ki bala tha ha ka Bible but kumno kay rap ya kay jing im kay jungi ha ka ban ya dei ba but utrai u play jungi unong thau but u jisu u kon ba marway jungu but ya men sema ko ya u bala kular but tongin yai duryap but kamtame bangin ailat pan pli ya kadonot ka jongi ha ka jingtri kam jong umen sema khoi bangin sngau thu shai ya ka ka para tho ha ka Bible but ka ka ba u blei u mang na ka pantai jongi but da umen sema khoi ngin sa sngau thu lot ya ki ba ro tu try unyarap ngi da umen sem jong ha ka teng pa bu kun umen sema khoi amen en ya ro try Jesus Christ